khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Seiñ Raij Jowai lyngba ka jingpynïaid ka Niamtre Committee ryngkat ka jingïatreilang ka Seiñ Raij Khon Shnong, ha ka 27 bad 28 tarik u Nohprah ka la pynlong ïa ka dorbar Niamtre ki khun ka Ri 12 Dolloi 30 Syiem ha shnong Khon Shnong kaba hap hapoh ka Elaka Raliang, Laskeiñ Block. Ha ka sngi nyngkong jong ka dorbar Niamtre, ka la don ka program kyrpang ha kaba ïadei bad ka niam ka rukom ka riti dustur, ha kaba ki khun ka Niamtre na ki raid ki shnong bapher bapher ki la wan ban ïashim bynta. Ha ka sngi kaba bud ïa ka dorbar Niamtre la pynlong ha madan Kynroh Arliang ba la pynïaid da u Bah Raymond Nartiang, u chairman ka NTC Seiñ Raij Jowai, ba la ïoh ïa ka jingnguh Blei nguh Syiem na u Bah Kitbhahlang Sumer, u secretary ka KKC Seiñ Raij Khon Shnong, ka jingpynher ïa ka lama da u Bah Hamecheki Papeng, u Langdoh ka Raid Khon Shnong, u Bah Riton Passah, u president ka KKC Seiñ Raij Khon Shnong, u la pynshad ïa ki kyntien pdiang burom, katba u Bah Kuni Ilangki Passah, u Sangot ka Raid Khon Shnong, u la ïathuh ïa ka khana shaphang ka Khon Shnong. Ki riew rangbah kiba la kren halor ki phang bapher bapher ki long u Dr. Michua Tyngkan, u advisor ka Seiñ Raij Raliang, u la kren halor ka phang Labang Sneiñ Labang Kru, ïa ka niam ka rukom u Nangïe u Pynkhruh. U Bah Paya B Synrem, u Assistant General Secretary Seng Khasi Kmie Mawkhar Shillong, u la kren halor ka phang ka niam hapdeng ka jingkylla babha. U Bah OH Toi, u president ka Seiñ Raij Jowai, u la kren halor ka phang Pynsarot ïei ïong i, da hi kam wa da dep kyrkhu ki Blai. U Bah OH Toi ha ka jingkren u la ong ka jaitbynriew Hynñiewtrep Hynñiewskum ka dei kaba la kyrkhu da U Blei ha baroh ki liang. Hynrei lada phai pat ha ka juk kaba mynta, ka jaitbynriew ka don hapdeng ka jingtynjuh bad bun kiba kwah ban pynduh pyndam ïa ka jinglong kyrpang ka jong ka. Ka jingïaid lane kita ki khana niam kiba ngi don kum ka jaitbynriew ba la pynshong nongrim ïa kata ka pyrkhat niam ka jong ngi ha U Blei Trai Kynrad U Nongbuh U Nongthaw. Ba ngi kum ki bynriew ngi dei ki jingthaw ka jong u, ba ngi wan long briew, ngi shim ïa kane ka long briew man briew sha kane ka snieh ka sla pyrthei lyngba ka hukum hok halor ka jutang jong ka hok bad ka sot. Kata ka dei ka pyrkhat niam kaba ngi don, ka jutang kaba ngi ïateh ba la U Blei Trai Kynrad U Nongbuh U Nongthaw halor jong ka hok ka sop, ka tip briew ka tip Blei, bad kaba long ka jutang kaba ngi hap ban bat. Ka hukum bad ka jutang long ban ïarei par halor ka hok shi khrum ka bneng, shi snieh ka rammaw, halor ka hok ka shi kyntien kaba ngi hap ban ïeng. U Blei Trai Kynrad u ai ïa ngi ïa ka hukum bad ka jutang ban ïeng rangbah ma ngi kum u bynriew ha tbian, bad ban ap jutang U Blei na jrong. Kane ka dei ka pyrkhat niam kaba jylliew bha haduh katta katta kaba ngi don kum ka jaitbynriew. Ka jingmut jong kane, haba ngi ong ban ïeng rangbah u briew ha tbian ban ap jutang U Blei na jrong, ka mut u bynriew un ïeng ha ka hok Blei, khnang ba un ym ngat ha ka jingpynshoi kiba long pyrshah ïa ka hukum Blei. Lada ka ïung ka sem, wei bang seng bang kro, u chem ïa katu ka ïung ka sem man ko ka ïung wa tip bru tip Blei. Man ko ka ïung ko ku. Um tur ka i kam i dang ïung ka sem. Ku ha waroh ki liang. I daw chem ïa ka niam ïong i pi pra ko. Um ïoh por i ïa khana parom. Um ïoh por i ïa kylli. Ïa ne ha ka, ha ki ïung ki sem. Te barabor chem ïa kane um ïoh por. Ngi daw kam nu i pynkhro ïa ka niam. Sa wo i kini ki long e ni ka topics ko wa ki sa u sa ka ïoh ka pyrthai wa to. Bun sien pra ka niam to di daw um ïa bang sneng. Ne man ïa bang sneng di jop ka niam. Wan shong shnong ha ko ka shnong ka shnong to da ki kur ïong bapeng. Na ki kur bapeng hadien man da dep ka shong shnong. Da seng ngi ïa u te u rkaw u basa, to u te man u rkaw khian, to da khot ïa u u pyrda. Balei to da wan shong shnong da ka kur ïong basa, u shong u sah ha ka shnong ka shnong. Manda dep ka shong, lei te por ka mong da neh nam u maw basa, haduh kane ka sngi leh da neh nam u te u maw basa. Ïa ka kur ïong basa da man ne uwi kam u kñi ïong raid, lei bynta wa neh u te u maw ïong basa. Haduh kane ka sngi dang neh u, wa leh ne mi u leh. Manda lai kñai, chetai, cha khlur kaw, haduh kane leh, wa hei te daw chong ngi i, daw pyrkhlei ksing ngi, lei sien lei wa. Te ha ka kur ïong bapeng, kat ha ka kur ïong bapeng. Kino kino, kum ïoh u man lang doh, kat ha ka chnong ka chnong i, to. Na pyrdi ki kur, ki wa bun u lang. Hapoh ka rai ka chnong i, to duk ki kur ïong bapeng, ïoh u man lang doh. Ïa ki kñi ïong raid wan, wom ïoh u man chino chino, u kñi ïong raid to, duh ha ïong basa dang hi, wa ïoh u man, ïoh kñi ïong raid. Kamjooh leh, hadien wan da dep ki shong shnong, naduh i kur ïong suyai, da seng i dur ka usa, naduh ïong bapeng leh, da seng i ïoh ka usa pyrda, naduh kite, i kur ïong basa leh, da bok nam kite, u maw basa. Waroh kite, dei em nam em burom. Kamjooh leh wan wan shong shnong, sa ki wi to wan ki kur. Kamjooh ïa ki hadem ki suching, ki phajoi, ki menei. Hadien ter ter da wan shong shnong ki, hapoh ïong ka raid ka shnong. Manda shong shnong ki, da em skit da ki blai ki sim. Kam ong ïoh ka ïoh usa. Te hei jooh i por da, da ïa menei, da mechai, da em skit kam ka sim kupli, hei jooh i por da, da em skit kam ki sim melet. Mi i poh ka raid ka shnong. Ha ka jingleh niam ïong i, man la u snem, da leh niam i, um jooh em u dam i u ngop, u menei mecha, ïa ki sim kupli, ïa u ryngkaw u wasa, naduh ki sim melet sim melet.